Hallelujah. Yero il troy. To I. Bagi kita kiba ring mensim. Bat kiba tan mensim. Kinda yero il troy. Uba belay jangi. U Jesus Christ. Ubelay ba kraw. Ubelay ba dunbar. Ubelay uba haklitam. Uba halor. Bat ulong usim halor kisim baro. Kebeneng kedeka kat ajengo. Ka kandel kedeka jakayu kejat jengo. Ngidai ki jing tau ki jing pelong ke jong belai. Ublay ulong ubakrau. Ka buram bat ke jingo ngin ai shublay. Namar kadai ke jong ublay. Para bangai bait. Hakan ka por. Nga ai kublay it ye pi away puay baro. Haka kerteng ke bat hiang tam. Bat ke ba im. Bat jong ka jingdon ka bor. Ka kerteng ke jong ji. So hallelujah. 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 Cái kerteng ke jong Jisu. Cái kerteng ke bahalor ke kerteng. Bat ke kerteng ke bahaklitam jong ke kerteng. Bat ke kerteng ke jong Jisu. Ke kerteng ke badan ke bor. Ke badan ke bor. Ke kerteng ke jong try jong hallelujah. Ke badan ke bor. Hallelujah. Kena ke kerteng ke jong Jisu. Kalau kum ke white lam ke badan aliang serti. Ke badan ke bor. Keban tray. Oh, kajing tray kada kerteng kajing Jisu. Lada pidon kajing pang. Haga kerteng Jisu pen kiano. Lada pi ma de kajing haga kerteng kajing Jisu ken laino. Lada kono om dan ubala ban ye le persha. Haga kerteng kajing Jisu hallelujah. Ka kerteng kajing try jeng bolong Jisu. Ka kerteng kajing Jisu. Om dan mano ubala banya le persya ye kan ke kerteng ke jauh troy hallelujah ke kerteng ke jauh troy ke ba im bat ke badan ke bar nga ai ku belai it if ye da kan ke kerteng ke jauh Jesus Christ ke nek ba menta ngin ya late bat ngin ya duai jong kan ke step ha kan ke por ke ba menta bat ka Jingduwai ka bangi duai ha kana ka por kalong syapang ba nyinya duai namata ke bapang bat ke ba shitom kanu ka jingpang badan ha de khot met jong phi kinu ke jingpang ke badan ha de khot met jong phi ngin duai nang ne namata jong phi da ka jingat Daka jingat nyen duai nang ne na mentaga jongpi. Bat pio sniaw lang ba ka YouTube channel kubor bapaktin o belay. Pio i lang ba ka channel rokom jo. Pila ban syong ban duai. Pila ban bu ki kti jongpi. Hagita ki ba pipang. Ngin duai nang ne. Kanu ka jingpang ka badan ada khot met jongpi. Ngin duai nang ne bo try. U Jisu hang tu pisyang un kta ye pi un pen kia ye fi un pen kia ye fi om dan ke bamla how blaze yong barok kalong ke bala how Jisu lada pingai barok kalong ke bala how Jisu hallelujah om dan ke bamla how try jong barok kalong ke bala how try jong lada pingai Jisu hang tu pisyang hakajika syong jong fi hang tu pi pang pi shitom pi don hakajika syong pi don kajing pang kajing shitom hang tu hi pet nang ne bat buk kati jong pi hakata ka pi pang in duai nang ne utruan pen kya ye fi bat ka ba ar ngin duai Aba arngin duai, ye duai naman ta jong pi, baro ki lok ki jor, ki binmen ki para bangit biit, ki badon haga jing tiapang. Pis ngauling pis ngau pisa, kemen sim, namar pidon, hakataga jing tiapang. Hang ni nga ong ye fi, hang ni nga kentu ye fi, duai na taga jaga syong jong pi, pila bani shim mentalang bahawa pipet lang ba kena ka YouTube channel pila bani shim mentalang ngine duainan ne mentaga jongpi hang tu jingtia bo Jisu uyo iba pi don hakata ka jingtia pang bo Jisu le isnai pi baka kti ke badan bor ka jong try jeni bo long Jisu un ktai ka dekat met ka jongpi ye ka bapin kiano chisandon ke
jingpang ka jistom ken om la ban te ban kom ka de khat met jong pi hage kerteng jong jisu ken lekno chisen don ken om dan bor hage kerteng jong jisu ken lekno chisen don hang tu yu jisu un kta ye pi un penkia ye pi baleng ong kumta namar uneu jisu fitip nem uneu jisu udai unong penkia uneu jisu ulong ublai jonge uneu jisu bolong try jonge uneu jisu ulong kenrat jonge ngekip ru udai unong penkia unong penkia ngap ngan pule ke ktien jom belai hasua ke bagin duai mata jung piki bapang hasua bagin duai mata jung piki batia pang ngap ke ktien ke jom belai ong kumne bo jisu ukran ni kentien hangi ong kumne ngap na ke gospel jung Marcos ara nang rekhot ke bakat nyau ktien ki ong kumne te abo jisu ulio sngau ulo ong haki kiba kia kim don kam yo nong pen kia Henry kiba pangking kiba don kam yo nong pen kia uong ba ngam shem lawan ban khot ye kiba hok Henry ye kiba pop ban kala kiba mot kata ong ketien ke jong blai kata ka jing kran ke ketien jong blai u jisu ong ba kumni kiba kia kim don kam yo nong pen kia ki breu ki basngau biang ki breu ki basngau ki bamdan jingduna ki breu ki badap biang hari kim don kam yo nong yarap kim don kam yo nong yarap Henry ki breu ki bapang ki breu ki bashitom ki breu ki batiapang ki don kam yo nong pankia ki don kam yo nong yarap yike pi don haga jingpang pi don haga jingshitom pi don kam yo nong yarap pi don kam yo nong pankia namar ka jingsngo jinjar ka jong pi kata ka jingpang ka te ka khom ikata khotmet ka jong pi namar ka jingsngo linga namar ka jingsngo pisa ka jong pi da ka jing shape shakom haka jingpang ka jingstom ka de ka khotmet ka jong pi dei te ka daw ko lombo jisu ong ki ba pang ke don kam yo nong pankia ke don kam yo nong pi pankia pi don ka ta ka jing tia pang haka jing tia ka fidon Pidon na kata ka jing tia pang haka jing tia ka fidon pisnyo ling pisnyo pisa pikwa bani yokia piwat kilat kilenti piwat you nong yarap piwat you nong pen kia tip kene ka way nga ong ye pi unong pen kia jong pi unong pen kia jongi ba udai u Jesus Christ ka Bible ka ong u Jesus udai unong pen kia kene ka Bible ka ktin ka jomblay ka ba ka badan ka bor ka u jisu u day unong pankia un pankia ka jingpang jo pi ka me sorry ka mpor ka bakanta un pankia ye pi ka jingpang ka stom jong pi ha ka por ka bakanta da ka jingat ka jong pi da ka ta ka pingat utrai pankia ye pi ka stop ha ka por ka bakanta da ka jingat ka jong pi u jisu ang ba siang van na benta jang ki bahak siang khot ni benta ki bahak are khot ye kita ki bayo i la de bakilong ki breu ki badon hakata ki badang sa hakata ka pop khot ka jingkala bamot to pin kala bamot naki pop jong fe u jisu u dai u ta u nong su spa jonga jong pi u jisu u dai u nong pen em jongi u jisu u dan ka bor ban map ki pop jong fe ban map ki pop jong pi ban palai je pi na iken jri jong ka pop iken jri jong ka pop kenom dan bor un pen khia e fi keni ka step keni ka benta ni duai menta jong pi to ngi dai lang bat ni pendam lang hajing duai lang na menta jong pi ki bapang bat ki ba shitom bat ki ba thia pang ha kani ka por ka benta to shi menta lang barot pendam hajing duai try jisu belai jonga ngawan sheme ablai be try nga duai ko jisu na menta kini ki paralok parajor ken men ki para ko tro bat ki para bangai be bara ko tro
Gibadan ablay ka jingpang ka jingstom ka khatmet jongki troy. Ya rap ike ablay bat Ismail meki ko troy. Haga ka stop ka bentanga duai ko Jesus be. Ya ka men le Ismail meki ko troy. Ya ka baka snam ka jume ko troy. Kan tuit ka khatmet ka jongki ko troy. Ya ka baka snam jume ablay. Kan tuit ka khatmet jongki ko troy. Ki kan dre ka jingpang ablay. Ki kan dre ka shitam ka troy. Kinam dan bor ablay jonga. Nga sneng no ko troy Jesus ka jingpang. Nga sneng no ka jingpang nga hukum na ka jingpang. Hage kerteng mo Jesus kan lenda na khatmet jongi ko troy. Troy pengkia iki. Troy pengkia iki ablay jonga. Kinyo mat kinyo pediang ablay. Kumne ya ka jing pengkia ka jing palai ka jome. Troy kinyo pediang a troy Jesus blay. Ko panga duai ko Jesus be. Lang ba ka badiang ka jing tia ko troy. Bapang ba shitam. Bas ngauling bas ngau pisa ko troy. Bakwa ban yo kya no ablay. Bakwa ban yo priang ka jing pen kya jome. Kidon ka jing tia ko troy. Bakelang ko troy. Bake pisa ablay. Bakwa ban yo kya ko troy. Blay ka jing tia jong ki me don ko troy. Hakana ko jaka ka bake don ko troy ka jing tia troy. Me don ka jing tia jong ki ko troy Jesus. Ki badon hapo hospital ko troy. Ka bake don ka jing tia troy. Me don ringkat lambat ki ko pablay jonga. Troy peng kya kta de khti bala mong ka jume e de khatmet jingi ko troy wang no ka jing pang ka jing storm jingi bara ko troy blai ka duai ka Jesus be jinga ko troy kin kino blai kin yeng no troy kin yak no ha ke ker mo Jesus nga duai nga bano but nga shop no ka jing pang but ka jing storm kin light no de khatmet jingi ha ke ker mo Jesus banana saret kin yeng no kin yak no ablai jonga oh Jesus ke badan hospital kin light no shaying jingi kin troy ega melapan kia age belai jonga nganget go troy Jesus belai melapan kia go Jesus hallelujah Jesus belai jonga troy nget ko pang IT me belai ngi dua ngi pan kerteng Jesus amen amen nget Jesus unong pen kia pidone ka jingpang jing stoma de khot met jong fi ngila duai kumeneng ong pila bu de ka kti jong pi ka te wa pi pang ka jinget jong pi nget bo jisu de nong pen kia uneu jisu de nong pen kia bat ka jinget jong pi hau jisu hang tu ge ka fi don pen kia ya fi bat pi ke badon haka jingtia ko pi pang pi sitom leng pisa bat haka tu ka jingtia jong pi u jisu u don rengkat bat pi bat kata ka jinget jong pi hau jisu kata ka jinget ke jong pi ko pi sno au jisu klanda altatin de ka pi ngai nang tu u try pen kia ya fi un pen kia ya fi bala pi don hospital pin lek final shaying de ka jinget Kiai baro blai cham singo bha ka jinget ni kran de ka jinget da ka bangi nget ni kran mar ni nget ba ne jisu de nong pen kia ha bangi duai open kia ya fe open kia ya fe pinyo pediang ka jing pen kia komni utrain ai pi ka jing pen kia u blen kar khu ya fi u blen ang yala me ki por baro te ha ka ni ka por ka kan tu nga ya weri pi baro ken men ki para ki lok ki jor baro but haba pi yo i keneka channel kubor bhak tin oblai pi i lang ba keneka video ro na kan tu i fi sngo bhalem ban ya share lem lada pi i ki badan ki ba pang ba shitam ya share ki de keneka video shaki sngo ba ya share lem kaleng keneka video shaki ti ba pang ba shitam bat kan long ga jingker kwe ki bat kan yo mat ka jing pen khia jong blai baken yo mat ka jing pelat ka jong blai baken yo pediang ka jing pen khia ka jong blai na mar une jisu jongi u jisu de nong pen khia te sngo bha ban ye share lem shaki ba pang ka ba shitam to blai yo ban ker kwe fi unde ker kwe ngi baro jong ka por ka step ke ba menta ka burom hingen ai show blai ngen si kan do hawe pat ka por baro u blen ker kwe menta ka burom jingo amen